ngi ai ngo yo blei nama kanega por ngi yo ban yawan ban yadon lang ha ka yeng ka jong u ban mani ban pendon burom yu ban pendap ki kam jong kam balang ban yo sneu ka tien ka jong u na pediang sneu bah kanega por ya ki teman besan ki bala ban yadon ha kanega por ki rangba balang bat ya phi ki prabangai jong ka balang bat ki prabangai ki bajuan jingeseng hang ni le se ki bampat don kerteng balang hang ni bat ya phi ki perlok perjori wei pi wei kat ki bala ban don hagane ke jing mane ke jing sekri yo blai bat nga ai ku blai ya phi wei ke kerteng trai jong i Jesus Christ nga ai ku blai ru ya ka balang hi barok ko wei Kamtam komiti balang lembai pastor lendan sim bapila khot seo bahayanga banya don lang bat phi hakane gasngi utrai kasngi ke bakarpang kalong ke Pentecost Sunday banya menilang yo blai bat ban simbenta hakaban sam ya ke kubon ga ktien ke jong blai tongin duai Kopa jongi bah benang ngi don ha ka yeng ka jome ngi don hang ne ban mane ban yero pendon borom yeme ngi IT ngi kini ka pori ki program baro ha ka ti ka jome ha ka kerteng jisu ngi duai amen tongin nang yai pteng ban syakri yo bleng nirwai ka bachispa arpeu pra shispa arpeu pra mensem bakoj ublei badap de jing ia penkendu nga bapop yo ngan hap sha jing jon to penim pentamai hadok not jong asong to yalam nang hikai khonu play ngan yo long kum to ngin roi barok to gid khot bat kharos hispa arpopra when simba Padap dajing ai len kendu ngabapo len kendu ngabapo len kendu ngabapo yo ngan hapsya jing jon du pen impentem mai hado lu jong asyong du yalam nang hi un uplengan yo simba kunaneng men simba kunaneng men simba kunaneng wan yar hanga barem pen kut pen kentang kentang no ben kut ben kentang no dang yu blengan yaro tu ben mai hado nu jong aso yalam nang hi kai ku blengan yo long men simba kutuan men simba
menyembah kudu dimna penpau hajan penkutlo kumyanga penkutlo kumyanga penkutlo kumyanga penkum noda isya tu pen empentem mai hado lujong asyong tu yala nang hikai kun u lengan yolo Swabanya leilang soplay ke jing duai the Pidon Bible ya peilang ki kam ki apostol arlanong iwe do sao nangta Ephesus san khatpra but still Paul se ki Galatia san apeu a tin dala poi kasngi Pentecost ki baro ki lai don lang ha ka we ka jaka ti kendit lawan ka jing sawa na beneng kum kala ba babe kerthep bat kala pendap ya ka yeng barok ka wei ha ka bakila yashong balapau haki ki thlit ki bapai penat kum ka ding te kala shong halor wei po wei na ki bat la pendap ya ki barok dau mensim bakut bat kila yasdang ban kren hak ki wei pat ki thlit kat kumba umensim u aibor ya ki ban kren Ephesus san khatpra bat tuat long pi ke babu ai da kawan ha ka bakadon ka jing khanwin rai tolong ki baladap da umensim kene Galatia san arpeuar ka ongkum ni Henry uso jong mensim ulong ka jing e ka jing kemen ka jing suk ka jing sha slem ka jing lesbun ka jing baha ka jing yaine ka jing jamnut bat ka bor halor ladi tobleun karku habangi yosnyau bat sha skor ga tien ka bakut ka jomu tongin ya duai Kopa jongi ubah beneng hakane ka nopai ka sengi idon hakane ka yeng ka bakoi ka bakentang ban mane ban yero ban pendon burom yeme kene ka long ka yeng ka bala thau khnang ban mane yeme ban ngi ai ngo yeme ba medon ban ngi wei pi wei lamba kane ka tiyo baro stiyo nadu ka sengi nang kong hadu menta meri me sumar me da me ker me kerkhu ya ka jing pule me kerkhu ya ki kam ka jam ka jing tre jing ta bat hakane ka por ablai ni don lang hang ne ban mane ban yero ban pendon burom yeme trai ban pendap di ki kam jong ka balang ban yosnyo ka ktien ka chome ni ai ti ngi hoi ya kane i wei pi wei ya kane ka jingasang ha ka kti ka badan bor ka chome kar khu ya kane ka por kar khu ya ka jingasang ki program baro ki bangi dai ban pendap ha kane ka por Ngiduai na kabanta ki prabngai ki badon hang ne baki wan shaka yeng ka jome ki don la ki jong ki jing don kam jong ki don la ki jong ki jing e me long blay badon bor baro me ong wan hanga ki bathai bat khia ka jing kit ngan panjam tang meu jisu bala ban panjam ya kanu ka jing kit bakhia jong ka ne ka jing em ka jong e yarap yangi habangi wan ha ka yeng ka jome kinu ka jing e ki jing yale ki jing don kam ki jingkit bakhia ngin bread hame bangin leit phai nang ne ki priyo ki bala sting ki jingkit ki jongi ni dua ka ne ka por hoi nang pendap yangi do mensim bakhut ai ngi ka jing start ka jing shampang ka mat bakoi bakhia hoi nang kar khu ya ka jing pule ki badang don ha ka jing pule yara bakin nang kiu ha ka jing pule ai ka jing start ka jing shampang bakin kiu shakmat bat kum juru ngi duai ya ki kam ki jam ka jing tre jing ta jong ki prabangai kerkhu ya ka jing tre jing ta ki kam ki jam
kinang roy kinang man ba knang ba kan long ka jing karshan ya ka ying ka sam ho ya ka balang ka jomeru kumju ngi duai ha ka ne ka por ki don na pdeng ki prabanget ki bamla ban ya don lang ban ngi le se ki ba pang ki ba shitom ha ying le ne hospital ngi duai ya rab ba kim dei ban snyosi ban khuslai ban du jing kermen meu jisu nong pen kia ai ba ka jing jingam snam jome ngi pendai ha ka met ka jongki ha ka nuku benta ba shitom ka jing jingam snam me ong la pen kia yaki Terangi duai nak benta ki dekat jong ke balang. Ki bala jengai, ki bala pai din name, ki bala ngop ha ke jing sniu ba bun jai jong ke dega pertai. Try isnei wat e no yaki. Hoi atrai kiru ki don kam yame, ki don kam banwan sya ke yeng ke jome. Ai bo mensim jome. Un troi ha ka do not ke jongki. Ha ka ban kta ban pen kendu yaki, ban pen kela bemut yaki. Bakin snyau thu baki long ki nong pop. Bakin kut jemut banwan syameu jisu. Bamen penim ya ke mensim jongki. Bakin wan sya ke balang ke jome. Ban yamane pendon burom lang yame. Don pedang ki kon jong ke balang kiba duk kiba shitom. Ni dua yarap bakim de ban kuslai. Nraimen pendap penbiang ya ke jing don kam jong ke ni ke jing im ke do. Namar me ong wat kuslai ya ke eke baro. Nrai ha ke eke baro de ke jing duai ke jing karpat. Kin pentip ya ke jing don kam jong ki syame. Ban ngi duai ru ha ke ni ke por atrai. Bamen don lam rengkat ru ha ke ni ke por. Lembat ki prabengai jong ke balang. Kiba ya kendu ya ki jingjia kiba snyosi. Kiba snyosi kiba kuslai. Lesi klat kiba hayeng hasem. Lesi don kinong pang hayeng hasem. Bat ki jingjia aksiden kiba bon jat kiba la kilak ban ya kendu. Kiba pen snyosi pen kuslai ya ki jingim jongki. Ngiduai bamen pentengan ya ki lembau mensim bekoi. Ubalong nong pentengan bat nong pensyai bor ya ki jingim jongki. Ngiduai ru ya ki kon jong ke balang kiba don syabar jong ke jela ke jongi. Hoi la bandon syabar jong ke ri India ru. Ki badon ha ki jing puli bat ki jing troi jing ta. Ngiduai bemenom kelet yaki. Yarap yaki bakila ban ai tilut ya ke jingiem hame. Hoi nang pendap yaki dau mensim bekut. Ai ke jing start ke jing sempang kemet bekoi bekia. Kerku ya ke jing puli jongki. Bakila ban pendap ya ke jing puli. Kerku yaki kam ke jing troi jongki. Bat yarap yaki bakin dai ban kelet yami. Baki jengai na ke ying kesem na ke balang ke jome. Kinri ya ke burom ke akor ke jinglong tibriu tiblai kini ya meu blai bat kumju kinlong ke sakhi ke jingshai ke melu ha baki don ha pedeng ki para briu ki para baya pule para baya trai ki bempat ngai ki bempat itu ya meu jisu blai be im badu basisha orang ni duai ru ha ke ke poh don pedeng ki khot jong ke balang le se ki balan no karta ki bemla banwan sya ke yeng ke jome hoi ke mensem ke terang Henry kemet kamsha. Ngidua yarab bakin snyau tu ba me i yaki. Me snyau kia yaki. Ban men ai ke jing suk ke jing kemen. Ke bor ke jome. Bat kerku yaki ha ke jing long temen. Ai bor yaki bahaying hasem. Bakila ban pek ban kemi ban sumar yaki. Kumta try kerku ya. Ruya ke balang hi jome barok kawai. Nedoi pastor ki temen basan kirang ba balang. Kinong yalam ki bahakmat. Kinong yalam jong ke jing seng kentai seng samla seng kena. Ai ke bor ke jing sta. Habaki yalam ya ke balang ya ke kenhun ke jome. O ya ki prabengat hi baro kawai. Ru kerku yalam ya ke jingim jongki sumar ya ki. Balada don ki yeng ki bam don jing suk ki ba kenrum kenram ki ba don ki jinge. Meu blai bala ban weng ban thau thmai. Ya kum kita ki yeng yarab bakim dai ban du mensim ban du jing kermen. Kumta try kerku ya ke balang ke jome. Kerku ya ki project jong ke balang. Kerku ya ki commission jong ke balang. Kino ki kam ki ba ke balang ke try. Na ke benta ke jing mentoy jong ki mensim. Bat ke buram ya meu blai kerku mame. Try don ban ngi sechisien hakan ni ke pol lembakan ne ke jing syakri. Bat lembakan ni ke sengi ki program badang sa jong ke balang. Ke buram ngi ai syameh ke kerteng jisu ngi duai. Amen. Tementa ngin yo ban pendep ya ki kam jong ka balang. Ni ai kublai pi baro ki para bangi bi ki balong ki khon jong ka balang ki long kme ki long pang ki parlok samla ki heb khna ro kumjo kat ki bedon kentobru ya pi ki bai pan ki para bangi ki baju wan ji seng hangni na ka bai ki yo sa ka bai pan
ublay wanis ne ban kerku yangi lang baro lingba kajing syakri ke bangi yo hakini kesi kini kedai ka Pentecost Sunday kesni ke bagabalang karke ya kajing 1 year kajong mensim bako haki bangi ha Jerusalem bat kalok ru kesni ke basan pau nado kajing mi pat kajong trai jong yu Jesus Christ ni don apreng jongi yai Reverend Dr. GB Poshana uwe ni ki pastor iba lajuan hangni hagi por ki bala lejno bad hagani kesien ke bamentaru ilawan hagajing kerpat jongi pastor jongi Reverend nan sim ban yadon rengkat bad ngigum gabalang bad khamtam ban sam ye ka kubor ke tin ke jong blei hagabakum keni kesingi ke bagarpang kum gajing pankan mau na kabentaki katu kat ni ki bam pat ya kendu ya i pastor Reverend Dr. GB Poshana ilong pastor jong kabalang Presbyterian Malki hang ni ha Shillong nyai kublai pi pastor sisien pan kublai sibon ni kajing pelajpor ke jong pi bat khamtam e hagaba pin ai ka khubon ke tin ke jong blai ka bangi nge kan long ke jing bam ke badai mensiam na kementar jongi ke balang ublai unang kerku pi ha ke jing sekri ke bapidon hala ke jong ka balang ke pastoriat ke presbyteri bat kibai ki kerdan jing sekri ke bapidon hapo ka assembly brokowe kini kesni ke deiru kesni General Assembly Day of Prayer jong ka Presbyterian Church of India man la kesnem hagabakum kini kesni ka PCI ka rakhi kerpang ye kini kesni hagaba ni ha banlum ye kijing aingo bad ban penpoi sha ka PCI na gamdaki kam ki jong ka barhaga ju gopor ka PCI ka pha ru ye kini ki mat jing duai ki balang ken mau kerpang ha ki jing duai hagabakum kini kesni nyol kali kini ki mat jing duai ngan pensngo kini ke por kilong kumne ke baningkong ke jing duai na ke benta kitu ki ba syam lanot ha ke jing jia ke balaja ha ke jela Manipur ha ke ri Myanmar ha ke ri Russia ha Ukraine ha ke ri Israel bat Palestine nakadau kitma ki balaja hakini ki khindiat snem bad hadu menta kabaar ke jingduai kerpang nakabenta ki Kristan ki badon hagajalla Assam kabah hakini ki sngi ke jalla Assam kalanang penjur ya gajing perking hagajing yedei bagajing syakri blai Kristan khamtam ya ki kam jing penkhia balakhen bakilong bean kebalai ke jing duai na kabenta kadimasa mission field jong ka PCI kabadan setai sa North Kachar kabasau ke jing duai na kabenta kinong tre mission haki unit beper jong ka PCI hakeleng kani keri India kabasan kajing duai na kabenta kajing nang roy banang ya saprang jongga kam mission hari India hapreng kijing e bar kijing khanglat kibabun kaban riu kajing duai na kabenta kinong yalam hakari haki jalla beper bagian yalam yakiri yakijaj ben riu da kajing e bad da kajing septieng yaubleng bar kaban yo kajing duai na kabenta baro ki Kristan ki bamat ye kajing sha pensitom ben bad ye kajing ye ki baki ye kendo na kadau jong kajing ye ki badon hakeleng jong kari India bad hakaperthehi nila penbet ye we ni teman mesan Iwan Swet bain sabu hakijing duai na kabenta kini kiman hakapor ba penkentang ye kajing aingo mentangin yo no bandlum ye kijing aingo bat kumbalaong hadin baradep bandlum iki teman mesan Iwan Swet in Sumbaban bu
hagi jing duai na kebenda kitu kiman kibangi laong cekman badru ban penkentang ye kijing aingo kublesbu Tengin paju bleh ke jing duai. Kukpa jengi ubah beneng. Ublei ubadap ye ke beneng sejong bagi kendau satubian. Ublei ubelong halor jong ke barok. Ublei ubelong dong sensar ye kari bagi ke perthai barok kawai. Ngi aingo ye mi ko kenrat ye kene kesengi ke bakrau ke bakentang. Kesengi ke bakerpang. Kesengi ke bangyo ban mani ban syakri lai doi ye ka kerteng ke bem ke jaume ni ai nguru ye mi ko kunrat ye ke bam melapenla ye ke kejat ke betlot ke jongi ye ke bang mensim bakut jong blei ulayo ban pasiau haki donut ke mensim ke jongi haki ying ke sem ke jongi ya ka bangila ban mi na ki ying ke sem ke jongi bar bandon sipor hakan ke ying ke bakentang ke bakhut ke jome bantau in ke duan jong ke jing mani ba jing syakri yarap yingi namar kata hapring ke jing plot ke babun sertap jong ke jim ke jongi evenis day ban jingo yingi na ke khet ki isne ke jome ban yarap yingi bangila nangya na ke bor syakabor ban ai ke jing syakri wa hatam ha ke jing im ke jongi wa mana kesengi ni ai nguru yemi ku kenrat gani kapor ye ka bangyo ban syakri yami lingba gani jing ai ki barit ke jongi nak ta ki jingker khu ki babon sertap ki belang the ka jing im ke jongi ni wan ra ye kini khindiat e ngi riwai ke bani stay ban pen khu ye ki shban penon kam maka balang haki benta ki bapher pher haki kam ke jing ka balang haki project ka jing la isnei ye ki baduk ki pang ki besitam ba men isnei ban kerkhu kerhai ki baru berpendap nam kan long ke jing mentoy ka jing kerkhu ya ki par ngai mai ka balang hi barokawe maka lama ke gospel ke jongme ka bangyo ban pentelun na kapor kan long tang nam penburom ya ka kerteng ka bim ke jongme kerkhu yiking ke sam baro kerkhu yikti ke blano syagani ke plajing aingo khutrai Bani saya ban kerkhu ki kam ki jam ki joki baro kin man kerhai na kasengi syakasengi kham tam e ye ka dot lut ka jongki bet ken la ban ai shame ki por baro ban ai ban mani yame ban ai ko bhatam ke bami na ki ko try ban ai shame ha ki por baro ni ai nguru emi ko kunrat ikan ka por habas tang sibit po ng saya ban skap ban sa skor ka tin ka bim ko jome leng ba syakri jome ye ka bami melapan yo ban wan ka ying bakantang jongi ko try han ka balang jongi try ngi duai kerpang e pastor reverend dr GB Poshna ubelong syakri bakoro jomi yau ba mela bu yau ban sam ika tin ka bim ka jomi kerpang ko try han ka sngi ka bangiraki ka Pentecost Sunday ka jawan hiar jo mensim khot arjata snem menshwa ngi duai pen scam yu pen kerpang yu ko try ba pen slet lo jong mensim khot bakata ka khubor ke bami melashon ha ka doknut ka jong u ko trai ya ka bon sasam ha ka ni ka no phajun ka sngi kan long ka zikr khu mensim yengi baro ki ban sngap man sa skor ya ka tin ka im ko jome ki badon ha ka ni ka jingiseng baru ki weipat ki param sim ki bakodor ki par bengai ki ban sayo ban khmi ban pej lingba ki YouTube channel jong ka balang Presbyterian maro kerkhu yu syakri jome na ahi u ka jing start ki sham ka jable jome ai ru u ka jing kot ka jing khya but I who ke jing start ikebola ban pentelun ikikam la jong ke pastorate ke district presbytery but ke synod ke assembly barokawe atrai hukum ke ke poru ka Presbyterian Church of India ke labu ru ikni ke mat jing duai bakum ki balang hapo ke jing grup ke jongka ban ke mau kerpang ikni ki prayer points ki mat jing duai ki bla kum ke PCI kelap ha ngiwan hakni ke por da ka mensim ka basngorit daga mensim ban kerpat prit hakmat jangme ban ya saat nam takin ki mat jing duai kawai kebakum
ki paramsim ki pakordor haka jella Manipur batru haki wei ki khap jaka marjan chongka kilamat ye ke jing e kilamat ke jing susi kilamat ye ke jing do no jo ke bi ke bathwan hakani khniat snam kle no bat haru klimat ke bamta namar ke jing e kan at ke jing bam song suk song san ke jing bam biang renti ko trai kham tam e hakabaki mat ya ke jing ye ki jat ri hapeng jongki mat kham kum tu trai ya ka jinget ke jongki iwan hakane por ko trai ban bo ti kerpang yaki ya ka wenis nei bakila bandon ka mensim jong ka jingesha wat apring kita ke jing tunjuk kiba me la kran pa hak tin ka jome bau kristan ubangai unmat ke jing tunjuk hakane ka sla jo khando nama ka tangi bo ti hakane ka por wenis nei ban ai bakin long ki biai na scam bar haju ka por ko trai duai ya ka jing suk kebamen ai hapo jongki wat apring kijing e ibkimat hadu klimat kemanta kan mau kerpang ya ki parbenget ki mensim ki bakodor ki badon ke jinget ke jomi hau Jesu Christ kin om kerja syu na ka jinget rep kin yeng scam hakata jinget ke jongki ki trai ke bami melabu haki bad kin mat ya ka jinget ke bajanai na ka khat ki isne ke jomi atrying wan han ka poru ban bu ti kerpang ya ka pertehi barok away ya ka bami melakran hakak tin ka em ka jome ko try baka way kari ke nile maganti bagi thma ki jing shlei ki jing khnyu juma kin wan baranang ai pendap ko try yakini ki barok bar ngi dak lo ki khmat ya ka jingja ka jing jile thma hapeng ka Russia baka Ukraine hapeng ka Israel baka Palestine ha Gaza Strip mari ki way pat ki jaka ki bakile makati na kawe kasngi si kawe kasngi ban pen I ya ka bor ka bakidan ko try ndrei atrai yarap hakum kan ka por ngi wan ban bo ti kerpang ya ki blaman ki jing ki jing skosi ki jing do no ki men sim ki bakoror ban a heki bikila ban so tho ka bor ka jome ko try bat ngi duai ya ka jing suk nama ka jing suk ka wan tang na me bat na hi namata ai baka jing suk blai kan ya pasan syar sai sin pat hakari perthehi barakawai kham tam hin ki jaka ki badan ka jingile thma hap deng jongki pen so tho yaki bagila ban kren daklenti ka bajai jai di ki tin ki bajai jai bat om pen I ya ka bor ka bagidan ko trai nama me melong hakli du yaki baro nama ka tangi duai ya ka intervention ka jome ko trai hakini ki ri bagan so tho ya me bagan so tho bari ba me ma ai ya ka jing syar penjoki bat ai ki benyo ya kata ka jing sensyar ke masyapting ya me nang bekno ra no ya ka jing suk ba ka jing suk ba ka jing jai jai ha ka ri ba mat ke jingele kan wan no shen da ka bor ka jang me wan no ni ka por ban buti kerpang ya ka mission field ja ka PCI hadi masa kemudian hapring ke jingele nakatuka jela ka ba ha asam ko tra ngidiwai bani snei makani ka mission field kan long kabla pendap ka bor jeng mesim khoj bang idwai kerpang yaki mission worker kinong tre to jaka kin mat ni ka jing dor kat ka jomi kin mat ni ka bor ka jomi badru kin yeng scam ha ka jinge jingi wala don ki jing tunju ki jingele ki bla banwan haki ndrei idwai menisai ban krishan yaki met bat mensim da ka bor ka jomi da ka bor jaki kan mla ka trai ndrei tan ka bor ka jomi ngi kerpat memendor ka bat ki maka mission field hat ka jaka kanang ya ni ka bor shi ka bor ban penai ka gospel jong ka jing peni me baka jing e ba ka jomi yangi ki bri kim pop ki ba jot ki berem I wan ro ni ka por ko try ban duai ban muti kerpang ro ya ki ka jella ha po asam ko try ngi I ni ki sngi makin nong sensyar hat ka jaka ki don hapding ka jingele ka ba me melon ra ka asam ha jela asam mi por ko wei habaki mat I ka jing ki par benget ki jomi ko try kimla ban mani ban syakri lat lut kumbangi yo ban mani syakri lut hagan ka por ngi duai ik ban isnei baki nong sensyar hat ka jaka ka jalla in mat ya ka jing ka jomi baki long ki ba shapting blai me ko try bat ru ba ka jing sensyar joki kan long ka balong salansar ka ba sensyar da ka jing ya baro ki jat niam ko try
bangila ban mani masyakwi lai lut hakanu kan jinget ka baki don ko try kram bangila ban yo ikajing syong suk hapeng jongki itwai banis nei yaki Kristan hakajala Asam ko try kila mat ikajing tunjuk kila mat ikajing hendring tips kem bami memshim no yaki nama ming ong ngangalong ringkat baki haduk bawai no jona ka perthei namar kata ngadwai yaka presence ka jong me hakajala Asam ko try yaka bami panis nei ban kata du mesim ko jong me yaki nong sensar bikin sut ho ikajing ka jong me bat bakin makin sensar ika jela berkawai daka mensim juga jing ka mensim jong ka jing tip lang yaki baro ki jet nyam badru yaki ritpat bikila ban recop yaki barkila ban ai ru ka jing sensar ka bakhut ka bami mesu bahe try hakni ka poru iwan ban buti kerpang yaki mission workers ki badon haki unit ki pair jong ka PCI la shisha ka kam ke jomi ke layat syafrang naka por na kum ke nikapor ka bangi kermau kerpang ya ka assembly day of prayer ibu ti yaki hakijing dwai ke jomi yaki niki unit bar khot ko try khamta me ki mission worker ki nong tre ki badon ka banta bakrau ban perbenai ke gospel ke jomi ai haki ya ka jingkot ke ai ki jing start bakan jablai ke jomi bakila ban yang scam hapring ke jing ki babun ban ai ke gospel ban ai ya ka jing pensyai ka ting ke jomi hapring jong ke jing ni diwai ya ke jing dorkat ke jomi ya ka ba menilam yaki ba mi menong ding du bat usan du jong me yaki bagela ban pentelun ya ka gospel ke jomi na kapor syakapor a trying iwan ru hang na kapor ban bukti kerpang ru ko try ya ka PCI hibar ko we kinong kit kam ki jong ka ko try ki ba don la ka jong ko jaga benta ka ba mi mala bu haki matenrong ki terpeng ki batlot ke jong ki ni duai ban isnei ya ka ban ai ki ka jing start ka jing sempang bikilawan pentelun ki kam na ka sngi si ka sngi da ka jing bat da ka jing shania hami ki por baro bat da ka ba mi ai ba ki IT hami ya ka nu ka kam ki pentelun kan long po ka jing lam ka jame kerku ya ka executive committee ka jong ki bikilawan ya meri ther ya ka jing ki kam bun sertap da ka mensim jo ka jing ka mensim jo ka jing lang ka wei ka mensim jo ka jing isha bat ai baki kam jo ka PCI kan man kerhai na ka sngi sya ka sngi trying sungu ye ni ka por ka koridor ka bang yo han ka por ban yo ban bu jing dwai kerpang ka PCI badru nang ta ngi bu jing dwai ru tra han ka por ye ki mensim ki ba koridor ki ban pring jing pang ji stom ki yeng ki sem ki ji ka jing smar ngi bu ti kerpang ki baka ti jong ka jing penkhia kan long halor ka ki ba ka jing penkhia ka bajanai kan wan tang mi bat nai mi ibu ti ka por bangsa ika jing syakri be ka kubor kan long na ka jing lam sim khu jome ka mi no na ka yeng ba kan tang jome ngin mi lam ka tien ka jome ka ban ra ingi ika jing suk ika jing kemen batru bon ra ya ka jing it ba ka jome ya ka bangila ban pentelun ika jing it ka jome syaki we pat so ta ju ka pat na ka por nama ka ting jisu ngadwai bangapan kri baro na ro mentas ki bam cukut ru amen to shwa ban yo snyau ya ka tien u ble ngin ya so sa ka wei ka jing ruai ka ba chispa arpel nyo chispa arpel nyo ko men sim ka jing ban tamai ai hiar la ka bor bakra penduru ka boy usaitan ka jing sniu nangi to law kum to artli gi dekot chispa arpel nyo Sim kajing pentemat ayarda kapur bakrau penduru kamput usoitan kajing snil nangi tulau ya kalib neng atwa tupa yakino opan penem angin snow laktin kajomi isneken ran angin ring
kan ban kisah kricomi halumen simban yatrei Tuhan ken lu yakinombo en paula kacing ai yakimen sim jongi menta Tuhan syai atwai bapa angin ma kacing itsomi lam yangi syakadikna Kublai Shibun teman besan ya kejeng pediang sang baha jong pi yang bad ya kejeng kerku kerdok nga pediang daga bas yang komen yo bleu nang kerku ye teman besan ru bad ya kejeng kesem jong i Tengidon hakane kapor siteng sngi bad ngi kesngi ke basit aingo yo blai kila don kini ki fan ki balabu ke yeng ke jong blai te kini ke de kapor nama kata kedau ke bangidei ban ya kun ya kadok ke yele ban pan sam thia yang e tengah ngai barok ngila yo thia bah man met tingin ya kun ya kini kadok jongi nama ladangi yo thia ngidu no ya ke jingkar khu jong ke tien ke jong blai to kebenta ke bangah kwa ban ya kren hap deng jongi kalong sepang kajing pendap dau mensim bakhoi kajing pendap mensim bakhoi kitu ki benta ngalap pulen do basdang ngan pule su ki kami ari wai sau nang ta Ephesus san khat pra bat kalatia san ar peu a kene gede kesngi utrai ke ba kerpang kabangi khot ka Pentecost Sunday kabangi rakhi ban kan mau ya ka jingwan hia rumen sim bakhoi na beneng sakane ka perthai ngi kan mau biang na ka ktien ka jong blai haswa bau jisu un lek no na kane ka perthai uladep ya thu ya ki sunran jongo wong dangala poi sabeneng ngan pha yo men sim bakhoi sakane ka perthai Bat hadin ke jing mi pat ke jong u bat habaula kiu no sabeneng ula don habeneng hadin si peu sngi u jisu pha ya ummen sem bakhoi syakane ka perthai hakane ka sngi Pentecost ka bamut ka sngi ka ba san peu hadin ke jing khawai niam ka jing lai jong ki ju bat dei hakane ka sngi ki prabangai ki perlok la khaya ka balang ha Jerusalem ka ba ki dekhot ki don chispa ar peu ngut ke badang rit ke badang lung ha katu kopor ha ka testament ke berim umen sim bakhoj umpat wan syakane ke perthai kumta ka jing pendap dau men sim bakhoj kamlong ya barok ki breu hanrai kalong tang ya ki katu kan ningut ki breu ki badon ka jingkit kli bat ki badon ka mission ka bau play u khot ujit ya ki kum ki sim ki lengdo kinong ya thu lapa bat kinong bisa kide kita bat ya kini ki breu la khot kum ki bala pensle jong utrai pipai nangkong Samuel kan riu khat lai ar chronicle ar pusau lai peu Ezekiel lai khat ar khat sau nong bisa lai khandai si peu bat khat sau khat khandai ka dekon haga testament ka bathmai pan habau mensim bakhoj ulawan haga sngi Pentecost upendap ya baro ki apostol bat baro ki banget ki badon na to kapor chispa ar peungut bat dei nadu kata kapor bat hadu menta ummen sim bakhoj u pendap ya ki breu ki banget yau jisu pediang ha kadonot ki bala kela ka bamut na ki pop ki jongki kajing pendap dau men sim bakhoj kajia kamjia tang sisin ngamut banong rei ka yai jia kum kenuksa hakas ngi Pentecost la pendap ya gitu kispa ar peungut
da umensim bakut ke ketinu blai ke yatu biang kikam sau pra sau lai phwe riu lai nhau san pusan khandai khat nhau khat we ar pusau khat lai khandai bat san pheu ar ke yatu bala pendap biang yaki apostol bat yaki banget haki jaka ki baper bat haki jingjia ki baper nang tapat upol ukentu yaki banget ban long ki bala dap dau mensim bakut Ephesus san khat pra bat hang ne ngiyoi pi mensim bakut ka wei deu le ka long uson shap yaki pra banget habaki ngai pliang Jisu nang tau pen baptis yaki ka jing son shap bat ka jing baptis ka jia tang chisil hakapor ki breu ki long Kristan bat kanom repeat chu dan rei ka jing pendap ke yai jia kat kum ke jing don kam kata kalong ke badon kam ke bangi dei ban siau thu bat ke tin dap hang ni kamut senchar leni ha ke tin nong wei ki ong control te ha bangi dap do men sim bakoj u senchar ya ka jingim jonga jongpi u control ya ka man ke sngi monday hadu sunday ni dei ban kan mauru ki prabangai ba mensim bakut deu kunjabor ayu reu deu blai badru udei person ubalai haka jinglong blai badu yarangkat badu blai haka bor haka buram haki liang baro bad ngioi haka bible nadu ke testament ke berim hadu ke betmai ke pensisa ya kata kidon sibun ki jingmi habangi dap dau mensim bakut dan rei ngamla ban jerlut ya kita kan sim ya kapon rei ngan sim tang kawei bat kawei kalong uso mensim bakut upau haka jengim jonga jongpi bat gaktenu blai kalatiasan arpu ar ketu ke bangla pulen do besdang kayathu ya uso mensim bakut udon tang uwei uso bat uso mensim bakut kapen iya ka jinglong karakter jong mensim bakut ubadai ublai bat uso mensim bakut ngan kedeu yakini ki benta lengkot kat bala kabenengkong ka jing i kalatiasan ar pheuar hang ni ka jing i ka don ar benta kabenengkong ka de ka jing i yau blai ladangi pulih Matius ar lai punyau kedekot kektenu blai ke yatho ujisu hukum bangi de ban i yau blai da ka donot da ka mensim da ka jingmut bad da ka bor kabomot bangi de ban i yau blai shispa na ka shispa kumba ublai u i jengi shispa na ka shispa ublai tengkai ai shu u i jengi shispa na ka shispa kata kamot ngimde ban ai shu ka jingi sya ka perthei bat sya usoitan namar ka bible ka ong Genesis Exodus ar peusan ublei jongi ulong blei batut shen a jealous god kidon kita ki samla arngot ki yalang samla bat kilaya i bat baro arliang yen kilaya tip ya kene ke jingya long perlok jongki nakaliang ke yeng usunrang nakaliang ke yeng jong ke kenthei badune usunrang samla ui hok ya kene ke samla ui chispa nak chispa ngala banong dan rei kene ke samla imat kampat i purayu chispa nak chispa kala bandai 15 ne 16 ne nyau peu pra peu persen tambah om chispa namar balai namar kadang syat ki khmat syawai pat kailang perlok sabat uwei pat badneu samla jongkan daula tip ya kata ulai opang kansan badla rayu syakawai nagi hospital badla examine ki doktor la le ki x-ray ki labam dan kanu ke jingpang dan rai pitip ke jingpang ayu yo kajing pang jing i ula i lut ya ka ula ai lut 100%
Rai maka imat kampat I lut yu upat ka donot upang ka donot but aingo yo blai hadin ngayo ban ya kendu bat ki tela ya penyesuk ya ki tikila deb ya to song kurim la don ki kon ki bat ka family kala long ka basuk ti ka don ka por ka bau soi tanu yo lat kan biat ban ya lambakla bat thmu ban penjot reu blai sya ban poi hadu tau puat habau la thmu ya ki haga jugo por blai ki prabangai I jangi span spa Baladang idang ai ke jingi syawai pat upang ke donot. Usnyau si ke donot ke jongu. Nang kata ke daum kuat syup ingi ban ai syanu ke jingi nrai baik ya But kambiang ki prabangai tang ban ong ngai I yo blai. Ledang ong ya PPE yo blai barok ngin rak ting ong ngai I yo blai. Dan nrai kambiang tang ban ong ngai I yo blai. Kesuk ban ong ngai I yo blai. Hanrai ladangi I yo blai ngi de ban pen I de ki kam. Habau blai I yangi pen I de ki kam. Upen biang ke bam ke di ke kup ke sem. Ulak pen biang lut nadong sedong ke sengi ubenai ki klor ke ke leer bat kat ke bangidon kam. Bat kam tam ke jingi ke bekong santam ke jong blai yangi. Ke bau pen pau lang bau Jesus Christ. Uwan syagane ke pertai usyak sitam. Syayam ban pelaj yangi naga dujok ding kabasyarkai kata ka jingi blai kabam don bala ban siu keliang lano kabam don jing theo sekadiang segamon halor kading pna ka jingi ka jong blai yangi lambau Jesus Christ kum taru ngi ki pra bangai ki parlok habangi I yo blai ngin peni de ki kam kum ba phi ki kimi pa phi I ki kon phi peni de ki kam phi pen biang ka bam ka di ki jain ki nep ki jing don kam jong ki ka puli dang le kum ta terten kum taru la dangi I yo blai ngi de ban I ban bang ban puli ya ka Bible namaru blai ukren yangi lamba ka Bible bat ngi de ban im ha ka jing duai namar ngi kren shau blai ka de lamba ka jing duai ban ngi minot ban wan se ka jingi senglang jong ka balang kumni keno ka jingi senglong ya senglang namar habangi wan ngi mani ngi slok badu blai bat ngi slok para bengai aingo yo blai ha ka por Bible arjan riu ki yeng Kristan kirhem de ka jing ruai ka jing duai ki yeng mani ki dap po ya le ni sngu blai ten rai menta kala sedang dai tha kala sedang peja rai kani ka jing long men sem ngim dei ban ailat bakan peja akan dai tha ka syong hanga hangi ban pen peja pen dai tha le ne pen saaj ya kan habangi im ha ka jing duai puli Bible minot jing seng ka men sem jongi kerhem ka saaj biang bala dangim le ikene ki benta mot ngi du no ya ka bor ka jong blai bat kum juru le dangi I yo blai ngi sumar ya barok ki hukum ki bau labu ha ka ne ka ktien ka jongu nang ta ka baar pat ka jingi hang ne ka long ban I yo pramarjan ka ktien blai Matius R lai phokundai ka yathu ujisu hukum bangi de ban I yo pramarjan kumbangi I yelade upramarjan umdei tang uto lene keto ki basa marjan yeng jongi umdei tang uto keto ki baya trai lang badngi ki baya pule lang yangi tenrai kat kum ke ktien ublei ke bau jisu yatho upramarjan kalong lokas ngilap sepule seyeng si paulanong arpe kundai hado lai kundai ujisu ong upramarjan jongi udeu uno ne keno ki bangi ye kendo ki ba don kam ya ka jing yarap jongi hakano kerukom baro ngi I yelede ledeng ong rakti kan nongut ki bam I yelede mdani weiru baro ngi I yelede bat habangi I yelede ngi sumar bahaya yelede ngi psa bahaya kani kemet ngi kwa ban suk ban kemen ban dap ban biang ngim kwa yeno ban pen siosi ban pen mong yangi kum taru ki prabangai ki parlok ngi dei ban kwa ya ki wei bakin suk kin kemen ki pramarjan jongi bakin dap kin biang bat kum juru bakya bangim dei ban pen siosi yaki daki ktien lane ki kam kabar pat hangne uso men sim ngiyoi ka dei ka jing kemen
Kajing kemen kalong ke ba ban batai ya ka. Tang ki ba mat ki siau thu ya ka dor jong ka. Kajing kemen ke ba ai umen sem ba khoj ke ya pher na kajing kemen ke ba ai ka perthai. Pi kajing kemen ke ba ai ka perthai kam ne ka yai kala. Pi pas ha ka examination menta pi kemen. La shai pi apply kam pim yo kam pi siau si no. Pi du no kajing kemen. Pi koi pi kia pi kemen. La shai pi pang pi du no ya kajing kemen ka yai kala kam ne. Dan rai kat ba kajing kemen ke ba ai umen sem ba khoj ka ne ha ki por baro. Wat ledang impat yo ya ka kam. Wat ledang ipang. Wat ledang klat ki dekot ka yeng. Wat ledang ya kendo ki jing ki jing janjar ha ka jingim. Han rai kajing kemen ka don ha po jongi. Ublei kuah bangin kemen man kesngi. Hanrai usoi tan kuah bangin snyosi. Ublei kuah bangin kemen haka jingim jongi. Namar kaktin ublei probab kan nyau peu Ketuk dekot pide ban spellendet. Kaya tu ka donot ka bakmen kalong ka dawai ka babahas. Yang tenat bah. Habangi pangi di dawai. Bangin yoi ka jingkot jingkiam. Kajing kemenong ke Bible kalong ke dawai ke babha. Namar kapan kia ia ke mensim. Kapan kia ia ke jingmut jing perkat. Kapan kia wat ia ke met ke jongi. Naba ki briu ki kemen ki koi ki kia bat ki im temen. Ngala pulih ha ke reader digest mensuaru. Ki thoi kene ki ong ki briu ki kemen ki kam im temen. Ki kemen ha ke jingim ban ngala yo I kata katukan ni ki temen ki berkemen ha ke jinging ki bamdon pressure tension ki bamdon ke jingnok mensem ki im temen ki kemen but namar bang nama ki briu ki berkemen ki koi ki kia ke jing kemen ke badon hangiru ke pau shabar lemba kene ke dur khmat ke jongi bat kene ke long ke jing sakhi ke badon bor ya ki briu ki bam kemen Pila da piyaj hasurok, pigmen, pipo samrke, you know, bawan persya. Let's say ita idu mensem, ilong tension, depressed, idu mensem, pirke, pigmen, itai ru yo jing kerku. Kapan kia ya ke mensem ke jong, ke bor jong ke jing kemen, ke bapu samrke, haki kemat jongi. Udon weu samlau bopule syabar jong ke jela jongi, upule doktor, ula dep mentau, ula trei kene ke kam. Badu pulih hang tai ha kanong ba Bangalore. Badu neu samlau deu bo I yo ble ha ka balang bakit kia ba minot ki jing seng ba yakit kam hikai Sunday school. Udon kesap ban ruai ban tem. Udon bun kesap ban ya deal bat ki kena ru. Bad ha bo pulih hang tai ha kini ki snem ki bo pulih lai sau snem. Udai kena obadap ba de ka jing kemen. Badu udon weu perlok jong u na po Iran. Ubayasa rumit lang. Uya tu yang utau kena Iran. Uyo iyo neu samla uba kemen kapuk samrke ke jing kemen wan la ke jing puli ke kia. Hagawai ke sniu kuli wong kumno me melak ban kemen man ke sni. Habang ngam don ke jing kemen. Tiu neu samla uya tu wong metip nem namar ngadon yau Jisu. Ngadon yau mensim bakoi. Nagata kadau maki Jisu umensem bakoj uai ke jing kemen yangan. Dei tang kita ki kenten kala dongak yau neu kena na po Iran te wong ngarong akwa ban pediang lang yau tau Jisu jome. Te pediang yau Jisu ulong Kristen nang ta pediang hakadonut ke jongu ban meuru uyomat ya kene ke jing kemen. Dan rei ki kimi ki pa ki bahayeng ki ba perking ba kaniam Islam. Ti wong duai ba kanom jia ke jing pensitom ke jing syabe ne yen. Hakini Islam ki balade ban ngam tip su kumno long ne kuna kermen ye ke babha. Ba blai undon lam rekat badu. Kata ke ka bor jong ke jing kemen. Ke kata ye ki we bat ke kerku ye ki we. Nang ta ka balai ke jing suk. Habang idon ke jing suk wan ledangi pang klat ki dekot ke yeng ya kendu jinge ngilong jai jai hapo. Nang ta haba ha persya ki jing sniu ki babun jai ki bangiyo I hakini ki sngi ki bangiyo sniu ngilong jai jai ngim syap ting haba kedon ke jing suk umensem na syapo.
haba ka men sem ka suk ngi siau tenat yalade ki bamat ki siau thu ikata baro nangi kwa ya ka jingsuk ki briu ki perkhat bakin suk haba ki yo ya ki dikri ki kerdan haba ki yo ya ka spa poho pahai haba ki yo ya ka buram haba ki yo ya ka bor ban kontrol ya ki we bat haba ki yo ka jingsuk bah jong ka pertai bat ya ki baro ki badon na ka ne ka pertai hanrei ka jingsuk em kam don hakine ka jingsuk ka don hau mensim bakoi hau Jesus Christ pi ka don ka wei ka long yeng ha chenai ka bang pule ha ka wei ka magasin kini ki snem baladem ki don saungot shi ki dkhot jong ka yem ukpau deu engineer ka kami ka dei ka doctor ukon shenrang deu engineer ka kami ka kon kan thai ka dei ka doctorแต่พิลาบันเสียงทุกคนนี้ก็ลองเยียงก็แบบแหกระดันก็แบบแหตุลบกัดก็แบบประเทศก็ละบันไอกิโยหลุดแต่เรื่องก็แบบเป็นเสียงละงอก็ลองบารอสาวงดนักกีปัญญาดัลเดยละเดบาดชัวบกินปัญญากีท่อไฮเวย์กอดสดากีองวัดสุบาสเนียวยังกันนี้ก็จึงยับจงอีเห็นเรื่องนี้ปัญญาหน่อยละเดนมาร์กีองงี้โยยังกสปะงี้โยกัดแบบประเทศก็ไองี้โยอีกดิกรีกระดันhan roi ki ong ngim don jingsuk te ki shim ye ka ne ka sen jam ki perkhat bakin suk ten roi ki ba pli ki bam pat ngai kim tip ba shalandet ka ba kham sur khai ka am namaru blai mai lai sen ye no ban penyap ye no ban penyap ye la diru menom penyap ong ka bible na kata ka daw ka jingsuk kabangiyo ka dayu mensim bakoi haba pidap do mensim bakoi piyo ay kata ka jingsuk nang dapat ka jing sha slam ka basang ka jing sha slam kamut ka jingla ban sha slam klem knyum klem kuslai klem bitar haba pang nabangi shani hau blai bo un penkia pi habangi pang isitom pang ki bahayeng ladau blai mon bandang im upen kia haba piduai habangi duai de ke jingai dan rela do blai mon su ban im wong ban yap lemba ka tu ke jingpang ngim dei ban khusla ngin pdiang ha ke jing pnya ju blai ya ke jingim ke jongi nang taru ke jing sha slam ke jingla ban sha slam wala dangim pat yo ya ke bangi don kam ke bangi kwa baro nangingi don kam baro nangingi kwa ai la dangim pat yo rei habangi don sem ngi yai ngi sha slam piu don weu samlau bo pule engineer nga pule ha ka we ka jing tho uno yap yalade ha ka rel kat ba ka rel ka dang yan tang namar ba ka samla jong u ka klem jubab ya ka sms ka baula pha shaka ukerki palat umdon ka ne ka jing sha slam ude ban ap kat to ka nepor le se kam yo pdiang le se ka dang bon kam lesi kelapha kampoi ngaradon sisien ka message ke bangapha dai tui mobile berit pha dang step ke poi dok jan met ngadang mut kelapoi te hoi de smartphone te ga ngitip ke poi kampoi rei ki phone berit kham e ban tep nang dapat ka jing sha slam kidon kibriu kibamla ban yaisha rei ki bakerki ban yo ya kata ka baki kwa ki eno yo blai bat ki wat jingrap na ki wei pat ki bor nang ta ka jingla ban sha slam bat ki breu ki ba krenben ki ba iben ki ba leben yengi nang ta ka jingla ban sha slam ya ka jing tlot ka jing duna ka jing sniu jong ki wei da ka jing thmu ban penkela bahaya ki habangi don ka ne ka mensem sha slam nang tapat kebesan kedai ke jing le sbun kemut ke jing kloi ban yarap ya ki para briu ki badon kam ya ke jing yarap ki don ki briu ki basbun ki don ki briu ki ba khapnap bat ki don ki briu ki bala sbun palat wan la ki kamai kan no ru ke pisa kam june ki don ki bang alayo i ki biang ke kamai rem ju yo i pisah no ru Nrei deban don uput kajing le sbun kadai ban kentub ruha ki ktin
kata kamut day ban yero ya kiwe appreciate ki bangi day ban yero la day ki dekot jong ke yeng yero ya ki day ban yero ki bahayeng ki perlok ki prabengai ki pramarjan ki prabaya pule bat ki prabaya trelang yero ru haba ki yo snyo haba ki myo snyo namadon ki ba yero hakmat ki we sebar pat ki keno lai phujai kata ru kamlong haba myo snyo ru yero hakmat ki we pat kata kanang ai mensim yaki habaki dei hok ban yo ya ka yero nang taru ka jing spun da ki kam kata ka jing kloi ban yarap ya ki prabriu ki baduk ki bakerdu bat kino ki badon kam ya ka jing yarap jongi ki bakentup ya ki bangai bat ki bampat ngai wat ya ki nong shun ki jongi ngaseu tenat ke ka ba upol wong ne khat saw lanong ka dekhot ka ba ar pheo khat saw lanong ka dekhot ar pheo ko ong kum ne ngan pule ka ne ka dekhot khat ar lanong khat ar lanong bat ar pheo ka dekhot ka sitiu pol sha kinong rom ka ong kum ne han rei la dau nong shon jong meu tngan men psa yu la dau sliang men id yu namar da ka bale kum ta men kanton yela kirnga ding barhem halor ka khle jongu habau nong shon tngan psa ai bam habau sliang ai bondi ai sha ai dut bondi bat kane kan kta kelayo nong shon un snyo thu ya ki jing baklabo ya shon batni un kelabamot kan kelabamot bandai la i de kinong shun ka jing i jong ki ka ba phimla shu ban batai na ka ta dau ki don ki briu ki badon mensim ban yarap ya ki we ki baduk ki bakerdu ki besem shitom sem jinjar tang ban phong ki jan yo ban bam ja man ka sngi myo arsin tang sisien bam ja ka yeng ka bala jot ka bala pe ki don ki badon ka ni ka mensim ha ka ban lesbun ya ki we badu ji suong Matthias arpusan saupel habangile ia ki berit uong pile hanga ban ngaseu tenat haga probab bun ki bentau jis ka tinum play kong ladangi ai sekiwe ngile bhale sbun ye kiwe onses siu keliang pat arsha laisha kata ka de ke ka bau play u don ha ka do not ka jong namau play siu kia ye ki beduk ki besuk ublay ki prabengai ki parlok habau kerku yanga ya pi da ka spa da ka jingstat da ka bor ukwa bakata ka jingkerku kan toj sekiwe mdei ban kut tang hangi mdei bangin enjoy tang mangi ka spa ka jingstat tang mangi ka bor ngi nrai ai bakatu ka spa kan toj sekiwe ka jingstat ki bam duna jingstat ai lam ye ka jingstat bat kum juru ka bor yarap ye kitu ki badon kam ban yo jingrap lada pidon ha ka bor ha ka position yarap liam ka jingkerku ublay wa ya pi ha ka bor ka position bapin le ai ban long jingkerku ya ki wei pat kam dei tang na ka banta jongi bat ublay kerku bangin kerku ya ki wei ka dei ban toj sawei pat kam dei ban sakut hang ne ka balai ka ban riu pat ka dei ka jing baha uso umensim ka jing baha kajing bahang ni kamut kajing bah ki ktien ki bangi kren kata ngi kren ki ktien ki babah sudah kiar ban kren ki ktien ki basneu hakikam ngi le tang ye ki kam ki babah kiar ban le ki kam ki basneu pi kadon kawai ka jing tho ha kawai na ki surok highway la kam slem ngam kan mau su ha kanu ka surok highway ha kata ka jing tho ha ka signboard ka tho kum ni le ye ki babah man ka sngi nabangi wan long briu se ke pertai tang sisen kata kala bat yenga nadu ko por hadu menta le ya ki babha man kasngi Monday Tuesday Wednesday Thursday Saturday namarngi wan long briu se ke pertai tang sisen nginom wan shu arsen hakane ke rukam sisen bangilale naga pertai kala kut ke jingede bat ke pertai lakut bat ki badon ha pertai nang ta kadau kane ke jingtho ka shon juringa le ya ki babha bat haba phile ke babha ka sa ka nam ka buram bat phinyo ke bainong setai sebeneng ha pertai yo ke buram ki breu kenyai pertho ani tu i babha ila le baha kata
baru boleh labu record setai an seyo ya ke bainang kata kelong ke badan kam nang taru ke jing bah ke mod ngi im ke jing im ke babha klem sha ke deukti klem tho bria klem tho dak sniu ha ke jing im jongi kum ki kristan nang ta ki priu ki babha ki le bah ya ki wei klem khmi lenti ya ke jing siu keliang ki priu ki babha kim ju shim kabu ya ki wei ki priu ki babha kim ju ailat ya ke besniu ha ke jing im jong ki bat kim sha ba ki wei kin le bamde yanu yanoru bat ki priu ki babha ki nom sha ne ailat ba ka besniu kan job ya ke babha dalelei en hanrei ke babha ka de ban job da ka bor blai la ban job ya kata ka ban nyau pat ka jing yai de ka jing yai ne ka mot ka jing bam khi ka jing bam kan ria ka jing bam kelana ka nong rim bat na ka jaka ka bangi don kata ka mot ka jing don ka jing ne be ha ka jaka ne ka nong rim ka bangi don ni dei ban yai ne how Jesus Christ ki prabangai ki parlong bat ha ka balang ka bangi don wala dangi ya kendu jing jing jenjar jing tenju ki jing pensoi ki jing sha kren ben ki jing sha le ben le se ki bala ban wan ha kanu no por ngim tip ya kata bat kum ju wala da ya kendu ya ki jing hikai bakla ki ba mi ha kini kisngi keleng hasor hanong kendong ki ba persang ban pen kenria ya ki briu nau Jesus Christ na ka balang Sesi banong don ki prabangai ki baladon ha ka balang tang na ka daw ki jing hikai bakla ki mi na ka balang don ki bala seng la ka jong ka balang bar ki kenria no na ka balang ka bala pembaptis ki ka bala psa ki ka ktin ka jong ble halor bon ki issue kham tam ka we ki issue ka dei ka jing baptis ka don ka we ka balang ha so kabau pastor ong kibun kimi tang naga isu jing baptis kita ki bala long start educated nama ki priu ki perkat ladam baptis da ka bapengam lam baptis ndalasan myo jing penim rai ka jing baptis kamdan jing so bat ka jing penim ong tin blai ka long ka jingai da ka jingai ni dei ban ngai yau jisu bo long khonu blai ngai ye ka jing sha kenya yang da ka jing le Ong Paul Ephesus ar prakandai yo bau non siung serong pat ki briu le da ki pensiong nong rim da ke jingle da ke jingla ka merit dale da ka batikna kin hap kin o na lor ki bun ki isu ki ba ya kendu hakini si badu jisu la maham lepa shwa ka jingwan ar sen jong o kin nang mi bun ki jing hikai babakla ban mentale ngila yo ikane ka technology ki internet ka YouTube kabadon hakikati jongi kijing hikai bakla live hojai lada phim husiar bah la ban sha pengop bat husiar ki khon jong pi badang rit pe ngori gar kompet mobile jong ki bakin nom sha yalam bakla hakijing hikai bakla namadon ki perlok ki bala pe lembaga television ka YouTube ki basha yalam bakla ki bo jing keli ke balang sepang jing baptis sepang ga sabaton kum ta tertet bat ya ki bangila ban yarap ngirap ti ki bako ngo mot ki wan pai biang sha ka balang kani kalong ka ba don kam na ka benta jongi but ledengi ya kendu ya kini ki jing hikai bakla ngi de ban kan mau ya kani ngi nom kan ria nau Jesus Christ ngi nom kan ria na ka balang ka bangidon namar kanu ka balang ha perthai kamla ban penim kidon ki balang ki ba pensio de pidon ha ka balang jongi kan don jing penim ka balang kam penim de jisu ba penim kli ka balang tang ba ngi de ban don ha ka balang ban yo jing penim namar ha bangi don ha ka balang ka met u Jesus Christ ngi yeso bat u kli jong ka balang kuma yeso ka ni ka kli bat ka met jonga ka met jong pi shabaru Jesus Christ mdon jing penim shabar jong ka balang na ka ta daw ngi don kam ban don ha ka balang nama ka de ka met ka jong Jesus Christ ka ba prapat ka de ka jingjam no ka jingjam no ka mut ka jinglong jai bat ka jinglong lui ki priu ki ba jam no kim ju dom riang ne bitar sla yano ru haba ki we ki kum kren bakla ha ka ktien bat kum le bakla
Kibriu ki ba jamnut kim ju dom riang kim ju bitar shla habaki we ki kren ben yeki ki kren sniu yeki bat habaki le ki kam ki ba pen sniu si bat pen mong yeki le se ki bam ngai ki pen stom ben hakari India ka ba jur ka don gane ki jing pen stom ben hakeleng kata kim ju bunut kim ju pen hiar kput hanrei ki e hau blai bo un pen hiar kput bat hakajaka kata ki duai ujisu hikai Matius san sau ka dei ka wen ki jing hikai ka ba tam nga perkhat ha ka Bible i ye ki nong shun kumnungan i ye ba shun ni ngau batmu ban penja buram ban pen sniu penjot yang ka bamla long da ka bor briu phimla ban i ye nong shun hanrei da ka bor utai phila kani ki jing hikai ka ba krau tam ka ba ujisu bu yangi ki bangai ha ka ne ka perthai ka bangi im manta kibriu ki ba jamnut lada kimpat yo ya kata ya lada kimpat yo ya kata ka baki don kam ka baki kwa kim dom riang mo le se ngala ban ai nuksa ya pi le se ulok uwan na jing trei la thai la jerem la sliang sha na lor bashit kesngi ndau la po he yeng u pan shan ka lok kam i patiau hi ka pan slem temut la dau long wa jamnut tu usha gain katu kan ni po ndai la long badem dom riang la mi ka thama kata la ni la de ka lok ka pha thiet kanu ka tiar hau lok namar bo bon kam office uklet ban thiet teleda ka long jamnut kan yai sha kan ap hadu hakawai pat kasngi ten rei la de kam don kan ni ka jing jamnut kala ban theri u haban debiang habau klet ban thiet ya kata ka bak kwa te kani ka jing jamnut kalong ka badon kam ma ka jing ye dei jongi hayeng hasem ha ka jing ye dei jongi para brio nang ta pat ka bor halor la de ka dei ka bakhat du uso umensim ka bor halor la de la ne self control kamut ka jingla ban sanshar ya lade ya kane ka lade jongi kawai ka bangi de ban sanshar ya lade ka long halor neu thle jongi Jacob lailanong iwe hidu khat asyo ba pule ka tu philap ya ka jingkren bnia u Jacob yau thle khamta mukren ya ka jing sniu balong negative proverb robon bahagi banta ki bakren ya ka jinglong sniu jong une u thle jongi khambun ka basniu ban ye ka babha ngam don por ban batai lut hang ni te namak ta ka daw ngi de ban kiar ban kren ki ktien ki basniu ki ba penmong penmensau penjot bat penyap para brio pitip ne muniu thle jongi la penyap bon ki brio penmensau bon ki brio ban ye ki tiar thma jong ka perthai habaula penmong penmensau ka jingi de haying hasem pra brio kam don shu kala jengai ban pen khia ya katu ka jingmong ka ba ka simpo ban pen mensau ka kloi nrei ban pen khia ka slam bat ka ngimla su ban khot ya ki ktien ban wan long nga sai anuksa phi le da phi siat yau khnam phi target hau no marat no deng mano yano na phi siat yau to khnam u to khnam la herbet bat ula hit ya ka target ka ba phitmu te phimla ban ong tu khnam o ngala kum siat baklas ne ba wan phai biang unam wan phai ki ktien ki bangila kren hasien bakila mi phimla ban ong su o ngala babe ngala kum kren ki tu ktien sniu ktien bita se ba wan phai biang em ki nam wan phai biang ki bala mong ki la mong te ka simpor ban ban khia ko mang takadaw ki riu temen ki ong haba phikren perkhat arsin yo babe perkhat pun sin kaktin umlai ke hikayangi kolosai saunriu bangi dei ban kren de kiktin ki ba jali jo kabamor kiktin ba kiktin sbun kiktin e kiktin jamnot kiktin siurit ki ba te ki ba ai mensim ki ba ai jingker khu hanadu hayeng bat habar kumju bat ki ba penthiang da kamlu hoi kamlu kam penthiang de ka mithai ka sini ka ba penthiang ten rei la ong hang ne kamlu ka ba penthiang namar la da phi set ka jenta ka ba bang ka do kha ka no ka jing set jong phi klem ber mlo khe le bam la da phila ban bam
phim lặngแต่หมดก็มลุก็เป็นบางยากจึงบางไอ้บางทีนจงอีกี่ใบยอสเนียวนาดูนาเยียงฮับบาร์กินสเนียวบางยากีกุมกมลุกินใหญ่กว่าบัญญัติช่องบัดนี้บัญญัติดอนบัดนี้บัดกินยอจึงกระคูลำบากที่นจงอีกระตากลงกับบ่าดอนกำก็ไว้ปัดกับบังยีได้บันสัญชาร์ฮัลโหลรีละดีก็ลองฮัลโหลกับบามกดีกระตาบันเกียร์บันบามบันดีกิจิงบามบัดกิจิงดีกิบะเป็นสเนียวบัดเป็นจอดยากันเนกับเม็ดกับบลองกับเต็มเปลุมันเซมบะคุยน้องกองกุรินลายคันเรียวคันเยียวกับเม็ดจงอีกับเต็มเปลกับจงมันเซมบะคุยงิมได้รู้บันบามบัดบันดีละลอดนามารบากจิงบามละลอดบากจิงละลอดจิงดีละลอดวัดยากันโนกับจิงบามบัดกับจิงดีกับบารุกตากะลองกะปอบองกะไบเบิลบามจาทานรุกะลองปอบdi syatan lu golong pop di tan di dut tan kadang-kadang ko bangi bamat ke babaharo bat kelong ke bible kamsha ngidei ban bam hoi ngidei ban bam kedang ban di kedang tambah bam hakarukom banom dei ban long lalot namar bahabangi bam ngidei ban perkhat ya kemet bakanom kta ya kemet bat perkhat lem ya ki beduk ki besuk daki million ki bambiang ke bam ke di simtang hari India Sim sekini kiri Asia, Afrika kiri ki bedok, ki bam yo bam tang sisien jisngi, kababiang, ki im na kabalay krong kat ba isnay ki breu. Bat nagtagadao habang ibam ngidi ngimday ban bam lalot perkat lem ya kum kita. Pikan mau Jisu habo kawai ki san hajar, ki paiba, da ki san teli ki kepu, arteli ki doka, hadin bala tam kat lai, kat atu ki tukri. Uji sum semlong kini ki batam berat no mentoi Yesus rewong kar ya ki wat pensep ya ke batam uperkat ya ki million ki bam don bam million ki beduk ki basam jinja ngin kan mau lam ya ki nak ta daw ka to ka bangi ngi bam lalot ka long ngim perkat su ya ki we ha bangim bam lalot ngi ka to ka bangi shet lene ka batam ngi yo ban sam lam sewai pan ka ta ka long ka badon kam nang ta sekawai pat ke dei ban sensar ke long halor ke jingkwa lalot halor ke mut ke jingkwa ya ke no ke bangi yo i de ki khmat ke jingkwa lalot ke don arbanta kawai ke dei ke jingkwa ya ke jong kiwe pio i ke kali thamai jong no pio i ya ke yeng thamai jong no le ne ke no ke tiar thamai i kwa no mo nang ta kawai pat kadai ke jingkwa ya ka bangi yo i de ki khmat hoi ha bangi le shano pilai sha polis bajar pilai sha dhangati pilai sha yodu poi kono ka tiar da ka khmat jong pi kwa ban yo ka wat ha badang biang hayeng dang don hayeng rei kene ke jingkwa la lot ka pen shoy ki briu ban thiet chi thiet teng ki don ki yeng ki bam don ja kabu shu dap ki almari thiet si thiet wat ya ka bam don kam kata kade ka jingkwa la lot ki bru thiet si thiet le se la ban yo i ka kali thamai ha ka television le ne ha ki advertisement ki jan juti mobile baje bat kono kwa ban yo noi kata bat ngi kwa ban yo te kumbang long ne ha bangi dang don ka dang baha ka bangi don hayem te kata kade ka jingkwa la lot nang ta ban sanchar ya le di halor ka jingbitar ka don hangi wei pagawai bat ngi don la ki jong ki daw ki ba pen bitar ingi ka jingbitar ka long ka wei pat ka kubor ka badon kam ha gini gisngi ha bangi im ha ka perthai ka ba bon kam ka perthai ka ba bat kum juru ngi dei ban sanchar ya le de halor ka jingbitar namar ba ha bangi bitar ka play ya ka jingkhang yo soitan ha ka ba ban le pop kawai na ki pop sisien bangi la bitaram ngila le pop do thlek ngila grand kulmar grandom grand ktien ki basneu nang tapat sien bala bitar kalam sya ka jingya mensa bat sya ka jingya penyap balai jia ki thma kadai kane ka jingbita ya pendomi wei ha Putin ka jingdom jong hiar thma ya ka Ukraine bat ki wei ki jingjia hakaleng ki jaka ki thma ka jingya pendom ka jingya dom ka penlong ban ya penmasau
Tiha kebangan penkut ki prabengai ki parlok ngidai ban yit yelede menta bad man kesngi monde hadu sonde pensyong dor ya ke jengim jong pi evaluate ya ke jengim jong pi iwei piwei hato ngai i chisha yo blai sispa ni sispa kumbau i yenga bad ngapen in em de ki kam ne ke syukut tang ke sentur hato ngai ne em yo pramarjan bedon kam jingirap yenga hato nga kemen nga suk ha ke jengim man kesngi monde hadu sonde hato nga long iba sya slam ngam kerki ya ke eke ha ke jengim hato nga le sebun ya ki wei ki badon kam ya ke jing le sebun ki ktien bat ki kam hato nga long ki ba bahan em ha ki ktien ki ba nga kren yong nga kum kren ki ktien ki ba sneu ki ba mdai ban mi na ke sentur bat kum juru hato nga yaine how Jesus Christ nga dei ban yaine how Jesus Christ bat ha ka balang kata ka dei ban don ka jingkut jingmut yang ngi wei pi wei ke bedon hang ni ne ha ka balang ne how Jesus Christ what kan ria but kumbang ong mene lada pi lej ha ka no ka balang ro kiju ki jing duna mdon balong janai ngi be sha ka jinglong janai ka bau pol ong be sha persha ka dak ban yo ka jing ythong on pen janai ngi ha ka jingwan ar sim Jesu ya ka ne ka met on pen kala ka met bakenjaman sim on pen kala lut kaban ye bit dur bat kebeneng hnrei kat badang im ha perthei ngi tlot ngi duna ngi or ngi hap ten hnrei kam le lei ubleu shania ngi ki briu ki batlot ban penya ya ka balang jong u ban trei ka kam jong ha pedeng ke jing tlot ublei pej theu hnrei wong tang ba phin minot Matius Arpsan lenong ha ka sngi khadu ong phila minot mdei ba phi start mdei ba phi la mdei ba phi don bon sim tang ban minot ha ka kam ka jong blei ha ka balang ka bala ban shet kabala shania hangi baru ong thele rung sha ka jing kemen kun rat jome kata ka dei ka bainong ka badon kam bat hato nga jemnot nem ha ka jing dei kam hayeng silok ki khon pra ya pule pra ya tre hato nga sunshar bah ya lede ya thle chonga banom kren ki tien penmong ya ka jing bitar ya ka jing kwa lolot bat ladengi don ya kini ki sembo uso omen sim bakot kapeni bangi dap dau mensim bakoi ban lada ngim don kapeni bangim dap dau mensim bakoi kumta ngi de ban pentikna ki prabangai ki parlok monde hadu sonde ban long ki badap da mensim bakoi bat bangin dap dau mensim bakoi ngi don kam ban pen kela bemut na ki pop ki jongi namaru mensim bakoi ulong bakoi unom shong ha ka do not unom wan ha ka do not ka batngit ka bajaklia ngidon kamban pen bet shwai kata kala ka bamut yo map ye ki pop sai de ka snam Jesu badu mensim bakoj un siau tenat ban shong ha ka yeng ka bakoj kumbangi rung siau tenat ban shong ka yeng ka bakoj am ha ka yeng ka ba pum ka bajaklia te kumtangi de ban yai pen yit ye le de yo ngi pen siau si yo blai yai pen be ye ka jing de badu blai khnang ba phin yai dap do mensim ban ngi de ban pen suda pen thli ye le de ngim de ban kup de ka jing serong ka jing sneu biang sneu dap la de ngi sneu biang sneu dap ngi sneu serong mensim ba khoj don jaka nrai ngi pen suda ngi pen thli ngi ong trai ngam dong e mensim ba khoj wan ha ka do not jonga uso uno jai so haba andau la i haba don halor ding pio i una jingai u atrak u kring ye kinong pej kam tam ngene ki so ba stem so nyam tra ki ba sau ki rong ban ngi kwa ban khet ban bam mo bad u so ulong jingkar khu ye ki simneng ki mrat ki breu ki ba bam so don bun ki vitamin hau so don ki breu ki ba bam so kim don kam ban di dawai vitamin tang no so la biang don ki breu ki bam ju bam so ro te kumta uso ulong jingkar khu kumta ro ki prabangai habangi penmi ya uso umensim ngi pau sya ka perthai bangi long ki nong bodu Jesus Christ ngi atrak sya ki wei pat ki wei ngi kring ya ki wei shau Jesus Christ bat kum ju ru ngin long jingkar khu ya ki wei ki pra ba ya tre ya pule prashnong prathau ki pra nong song shnong barot ngi long jingkar khu bat ngi wanra kaburom yau blai te nama kata kadau man ka step
nga ka ai ka bang sai le bat nga tentu ya phi ha ka jing duai jo nga ka bang nong kong nga le na lor nga mane ya ro yit ya le de nang ta ha bang duai ya le de ka wei ka long nga ong men sim ba ko nga ple ya ka do not wan ban pendap ya nga ha ka ne ka sngi welcome you ha ka do not jong phi bat phila pendon kam you baro chi sngi ha ka wei pa ka sngi ong men sim ba ko nga ple ka do not wan ban pendap ya nga le ka taman ka sngi bat phidap do men sim ba ko baro chi sngi u yalam mu hikai pentengen bat uso jong u pau ka jing im jong nga jong phi te to bleun kar khu ya ka tin ba khu jong u na ka benta ka burom jong u amen tongin duai ko pa jong yu ba beneng ha ka ne ka por no phai sngi ngi don ha ka yeng ka ba khoj ka ba kentang ban mane ban yero pendon burom ya me ban pendap ya ki kam jong ka balang ha ka ne ka por ngi le yos nyau ka tien ka chome bat ngi ai ngo ya me atrai ba me la pha yo men sim ba khoj ha ka sngi pentecost ula pendap ya ki apostol ula pendap ya ki prabengai hadu mentau dang pendap ya ki prabengai bat undang yai pendap hadu ka sngi ka jingwan asin jome baro nengi don kam yo men sim ba khoj da ka bor breu ngimla ban le ai ngimla ban job ya ki jing pensio ngimla ban job ya ki jing la ngimla ban shekri ngimla ban trei ya ka kam ka jome ngimla ban yarab ya ki we ngi don kam ya ka bor men sim ba khoj yarab ngi bangin yit ya ladi wei pi wei ha ka ni ka por hatu ngi dap ne em do men sim ba khoj bat la da ngim dap ha ka ni ka por ngin khot ya men sim ba khoj men sim ba khoj wan ha ka do no jongi i wei pi wei ban pendap yangi ha ka ni ka por bat bangin yit ya ladi ka jing e jongi ya me ka jing e jongi pramarjan ka jing kemen ka jing sup ni don nem ka jing subun ka jing bah ka bos char halade try kining de ban yit man ka sngi kanang bangin pen pau yo so men sim ha ka jing im jong im try ni don kam e yo men sim ba khoj ha ka jing im ka jong i monday hadu sunday a men sim ba khoj pendap ye ngi wei pi wei nadu ki nong yelam ki prabangai ki khot jong ka balang ni don kam e yo men sim ba khoj ubalong ka bor bat ka jing start ha ka jing shakri ha ka jing yai lenti ka jong im ban ngi dua ya me ha ka ni ka por ya rap yangi bangila ban penbait ya ka jingim la da don na pedang jongi ki ban penbait ka jingim bangin kloi ban kala ka mamut na ki pop ki jongi ki bangile le se lembau thele lembau ki kam ki jongi bat ha bangi kala ka mamut ba men isne ban map ya ki pop ki jongi sai da ka snam ka jome man sim ba khoj ba men yo ban shong ha ka donot ya rap bangin pen suda theli ya ledi ya ka jing sneu dap sneu biang ka jing sarong ka jongi bangin ai jaka ya me pendap yangi wan man sim ba khoj ha ka jing im jongi wan ha ka balang ka jongi ban pen ko bor se chi sin yangi hoi ngi phla khmat jong me ba ngi terkong ba ngi la peja ka jing long man sim rengi don kam ya ka jing pen thamai pat ngi don kam pat ya ka bor ka jome kanang bangin trei ka kam ngin shakri ya me da ka bor ka jong man sim ba khoj try ha ka ni ka por ngi ai ngo yo men sim ba khoj ubangi yo bentalang baro om tang kat tu kan nengot ha ka ni ka por ngi duai kar khu ya ka ni ka por kar khu ya ka jing shakri kar khu ya ka tien ka jome ka balabet hap deng jongi ka burom ngi ai shame ka teng jisu ngi duai amen to bleun kar khu ya ki benta baro ka jing shakri barung kar khu ya ka tien ka bangi yo snyo in ye pnuai in ye ruai chispa arpeu sao chispa arpeu sao bor ki jong men sim ba khoj ha ka jor ka kunable ki ban penlong donut runan ya ki so babaha ban se a ki jing thung so jing ai e men sim lai tili ki tu ki khot spa arpeu sao sim bom du
aku nablei kiban penlong donudrunat yaki sobaban sei aki jingtung aki jingtung so jing ai u men sin ki mau siang salem boman kiblat pertaban bendu ya ukun ka urom semno dosa narpuna ya miladungan kita lajem layam ladan wan men simbah jemnut akidon udum jongi ben itena yaki baro dakas nam uji suhi kajing yaro kajing yaro abune gansa wajah ha kebawai no tu airu kajingai kepada biang trai jong Jesus Christ kajing kajong bleu pa na bom cukut kajing slok kajing pentengan kajing pensai bor mensim bakut kini lai hawa blai kinsa bat ka balang jong me hang ne mauro lembat ki riu ngai ki badon saudong kane ka percai nadu mentas ki bom cukut ru amen